Parlok ladi pendon kam WhatsApp tepe ya kena video hadu ke bekut kalong ke video ka bayarap shibun nyepi WhatsApp ya kena video pe hadu ke bekut phini yo shibun ki jingtip ki jingmun toy na kena video bat ladala sha share ya kena video shabaro kana baro kin tip ya kena kumta parlok hagin sngi bun ki kam thok ki jia ha WhatsApp kumta menta sngi ngane thu ye phi langba kena video kumno phila ban like na kena kam thok what Shimsting ya kena video ka long ka bam toy shibun nyepi kumta dangchen kalajia ka jingchia bat wei ubri ubaka pisa jong u haka bang kala thlilut phila ban yo I ya ka dur jong ta ubri ha kena video ulai thu ba ulai yo ya ka link haka WhatsApp jong u nag banta ka khot snga ba jong kurim ka wedding invitation card ula ong ba maria wan kena ka link haka WhatsApp jong u ula nyoin bat pli yaka ula ong ba ula pli yaga link bat ula eno yaka haden ars ngi haba ula persang ban login yaga UPI jong u ula yo I ba ka balance jong ka account jong u kala thli ula ong ba udon pisa prapyo san hajar haka account jong u bat kala thli lut une ubriu ulai thu ba hak por ba u persang ban siu online kine ki briu kila hak ya ka account jong u bat haden kata baro ka pisa ka badon haka account jong u kala thlino bat kine ki bru ki bathok kin message phi ha kin number ba pher haka WhatsApp jong phi snap bha ya gano ka ba nga ethu ya phi khnang ba phin la ban kiar na kane ka jingcha phila ban yo I hang ne ba ka don ka application tang shu click ya ka kan sa install hi dalade haka phone jong phi tang shu dep install ka phone jong phi kan sa sha hack pura latho ha kane ka link ka code khot jong kurim wedding invitation card phin sngaw ba don ki bala khot sngaw bha ye phi hanrei kane kam de ka code khot sngaw bha la kane la pha shphi da ki bru ki ba thok khnang ba kin la ban hak ya ka phone jong phi lar pikwa ban kiar na kine ki te pin habban husiar balar don kuno ka link bam tip ka ba wan ha ka WhatsApp jong phi te wanam nyonya ka lar pi click ha ka ka link bam tip te ka phone jong phi kan sha hak tang shu sha hak ya ka phone jong phi ka control jong ka kan select shakin nong le thok bat phinam la ban le wat lar pikwa ru ban hak ya ka phone jong phi hakar ula ban pha tang yaki link hanrei wat yaki dur nagi video ru ngakarmen ba phila yo jeng tip ka babiang kum ta na du menta ka sngi phiru philong ki ba husiar pat ngap kut no yak ne ka video hang ne ladala share bat like yak ne ka video khuble shibun